ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kan long ka jingsa kan mau, haka history jong ki kam yele kai football, haka jilla Meghalaya, hadin ba uwei usamla khasi, ya ubala tip kerteng kum ujoel mati mayan mauro, ula pendep ya ka jingpule, ya ka Union of European Football Association, B Licensed Youth and Senior, na ka shlem ay jinghikai bala tip kum ka the Football Association of Wales. Lese usamla Joel un longru usamla khasi uban nengkong ban pendep ya kane ka jingpule na pedeng ki samla khasi wat la ka jilla Meghalaya ka dei ka baki nong song snong ki ju bha hado kata ya ka jingle kai football da ka jing pendep ya kane ka jingpule kum u football coach usamla Joel ubadang ar pusau snem kerta un sayo ya ka kabu ban letre hakino kino ki jaka hakeleng ka perthai kum u football coach namar bakadai ka license kabala ito hakaperthai barok kawai nakabenta ban ajing hikai yakiken hon yele kai football haka jing yakren bat ka Batisi TV usamla Joel ula ong ba udang don shushu ka jing ang not ban pendep sa yaki jing puli ki bakam shajarong knang ban yo ya ka license ka bakam halor na ki Union of European Football Association shushu ula yathu ba udanru ka jing ang not ban seng yala ka jong ka football academy knang ban say ya ka sap ka phong jong ki rang yala kai haka jilla Meghalaya ki badon ya ka sap yala kai football haka jing em jong ki ula ongru ba udan kam ya ka sorkar bakan ai ka jing kershan halor ka ni ka jing ang not jong u bat ya ki wei ki nong yala kai sports knang bakan longkum ka wei ni kilat ai kam ai jam shaki samla Kerteng Joel Moro and ngapendap ya ka UEFA B license man kene men 2017 hadu arjar arpo te manta license te ngalayo ki kam ki jam setairu te ngadang thumu ki kajing baha ya ka kari ka khasi jongi hi bro ko bai manta te ka ek bangang le ka football sangni haslong te ka ek bangla ban le te nganla ban le ka bala hi kata hi te ka shong sa ka response pa jong ki bro haslong kumno ba ki shim ya kane ka maybe ka achievement mi ka license ka exposure na ka bangi khot ma ndai ka badan kam tam hanta ring suthu jongi bangi kum ki khasi chani nim dei shu ki bangim kot kita ki jingkot jongi sata ndai ngila hi ban po sata an ngangan long kum ka example ya barok mo ba ngila banyak lang khmat dan ngidi ban bo yu blai hi khmat ko ning kong do and ngidi ban sumu ki ba ni ya lenti man kasi man ka por an ka ba kong samtan ni ka ba ublai hi ning kong te sedang ban lek ka course ha ka arjar khanyo te ngalap ngawat online ngawat ki bro te ngamla hi banda sungu than ya ngamdala kam banda sungu ya email pa ka baning kong ba kila ban kershan mai kene ka jing thmu ne ka jing thrang jonga ka ba ngala don long aslem tamba ngala suthu ba ka jing la kai jonga ka injury jonga ka mek ka phat jonga ngasuthu ba ka kwa hi ban prolong ya kata ka ya kan ka jing la kai jong ha football no te ka option ka bang don ka bang le football ko dai than hiu ba triam la kai do kata han re ngadon ni ka jobeng pa bangan suthui ka
kumno kar kumla kai mo hande ka exposure jong aru ka Arab hianga kini ki Singapore hande ka ba ningkong ka kong san ka di bu blai hiu ai la dengan kelenti ka ba open shai nga ba haba khaddu la da dum ka singi ka no ka nur ka don ka jing shai khamat mo teng la ya hi la ki jing ka football ne ka game ne bun sin ha ki kham tam ni shalong ba ki mi pa ki pai ba la da ngi la kai ka game ne football ne any other sports ru long ni ka bakut jong ka game tengi mot bagi kena ki numpoi sei ndai tong kumantang aku balong ndai balong stereotypical bangan sutu ma ba kalong te kala te ban le te so basically kis dang na ka leaders awards and then feel like ka C license and then ka B ka A ka pro so ka ultimate ka debi ka pro license then manda I'm on my third step so I have 2 more steps bangan pendap ni so kata he ka aspiration jong bangan pendap ka tahi te Kashimpor the feel like crash courses it takes about 6 months la da hipo andro banai handrai la da feel like full degree course kumbanga ngalaj mata ka BSc honors football coaching and performance ka ba include na do sports science some psychology to everything is related to football game so based on that like, it takes you about 3 years karon ka de license nam ki minimum then for masters you take a year and a half and then la da fi ko ban le ka a license jong fi separately or fi la handrai nga tengah suggest and advice fi ba fin the fikar ban lek ka course through long ya lek ban lek ka license nam ba ka exposure ba fi ha po license nam pan ka de ke ba finomio ha po ki to kin ru banai kin te ka tak long ka ba ngi ru nga long nga kloi ban yarap no kin ki ba ko ban le lang kan ke an kan ka de kam de ban kut ta nga andai ki we ro ki don ma la da ki don ka jing thrang ta don ka jing kut kin andai ka de u brio hi shi met ma u ba ko ban le kan ke don be ki la kin ti kin tang nga su kermen ba at least ka government kan support kin no long ya ki scholarship so ki khna ki mla ban siu nga wan ka yeng ka ba at least ki la ban yarap kin bangin le chatai ban support ki mek pa jang kham ta pa long no ila ban trai la ban yu ta yarap kin yang andrei at the same time ko ban su ba at least ka government ro kan ai kin ka la klenti la ne dang mla ban pha ki shabaru in pen pha no coaching education system la ne pen pha ka free coaching system no nomor bala da ngi trim la kai kan no ngi la kai offside no so what happens la da free po mu I ka ta ka le ai kalau no kita tu practice jangi bangin yo itu split second kan ka difference kan and game dan analysis room kebangang along concern bala da ngang ko atu spang player spang ko ka team game dan data game dan ia spang player kum ngang amlin ban I ba ka mo ka height ka weight kum no la kai kadiang na kamon ni ada lo ka data ka so ngala ngang la kai game against let's say alojong team ngala tip lo ke ba ki kila an ngati uno player bale and going down from that but mdon kin long kata kin long and analysis has been something about it has really helped long kai rap yakine ki club ne ki players ne ko ya checkmat ne ki players like I la dia bakila kai kumno ki snang so thu ki barit baria kin long kita ka game jong teman play academy ban yarap football club and I'll always be hand in hand with nongkrem football club ro nama ba di ka club ka ba aira island ti nga bangan yo exposure ban la ka nama ba the first ever professional match that I ever played was with nongkrem in the first division 2016 itself then I had a clear conscience that was dang bang aku bang I ka talent bang iran chane and kasab ka bangi haka sports ne arts and culture ne we have so much of extra curricular activities talent ka ba ki states kim don kin and main concern ka bangi matangi dia bangkren ka employment ke what about employment so employment is basically lada ubreu kum football club mata fi pai kum gine ki Ronaldo ki Messi all of that lada ki retire na football mentaro ki ladon ki kam ki jam ki up lupa ki so what is my main concern is the players who don't make it I don't mind about the people who are going to make it if you have the talent you will make it to the ISL or you make play into the I League or what about the rest of the players who don't make it so lada government kala ban penbiang ki kita hopefully people can try out their luck for 10-20 years to invest that time for 10-20 years and knowing that if I fail in this also I have a plan B or the rest of the alphabets that we have so we end up to plan 26 right because we have 26 alphabets so based on that like ngako baki broken so thok yang kata ba ka main aim ke jongi mata ka dibangin perkhat education system banyak ka employment system ke nama laki ada u player u kadang ka kpo and ula ban pasah yang
kam re ngaban convince kemik pa jong ki bangkin ula kai na nga ne I ka kan thai kan la kai na no henry mata pala da ki tip ba da dan tang football makin sakut da football ndala men sa ne la injured ne kim dan issue ban le ka beliam kan poi bicha ka football ka game te kata ka pen ai negativity ye ki bru ki ban jing tu ban le ka game ma baling yang kum ni he asan shalong tangi suthu I ma long kum ha bangalore ngal school chate ro nga suthu hi ba ki kham shai ma ki bru kan ya ka we city da long ki I ma ki exposure ka ba ki gi bigla ban le henry kum shalong pat long ka talent ka ban hang ni ta long ki bru kim suthu ta ki bru na Nagaland ki bru na Manipur na Mizoram ki wan la kai haji in stadium ki exposure haji in stadium makin yo le choi la ne ki wan ki club chane apart from Aizawl FC which have done tremendous job within the first year of the I League I'm not going to take that from them away so based on that long nga balekin ka government jing kam I kata kin ba barok ki sap ki talent ki wan lut sha ka Meghalaya mo and ki I ba kan ka jaka ka basuk ta ban le ki barok and ki bro ki khamlong open minded and ka datang ka jing pen shai bang rim pen so tho ki bang ri ban le jan long dang yok support je kemik pa yok support je ngi ki coach long ki player ki don ko confidence ki mana ya chakmat ki long we arngut ki badan bok ki yok kala nanti long amde bang along unfortunate enough long maybe not in the game but maybe in the coaching role kin long kata kin ki kemik pa jang ki suthu ba okay kane kala bang long kin hadina khamone ngam don hi kata ka jing themu bangan ya chakmat maroi na henry ngako abi ki bro na ba kin tip kin bang ngi don lang ma hakne ka perthai bro ko wi kin mata kin kumata long for example long ka UEFA license ka la don brio na Shillong Meghalaya te mata ki bro nak te kinwan hi kin pe hi kumno ko progress jonga kumno ngale ayu shene long kan don bi hi ki jingkali na ki mo ki question mark bakin ai ngan te at least somehow ba ngi la don ha ka map te mata long ba ki bro kin suthu ba ngi ro khasi ro ngim dei ki ba mo ngi ba sa den kin kum ba ki bro ki mudor long tamen compare ha India ro ngi ka racism ro one thing ka ba nga sham long ba ka khamjur ha India yang ngi ki khasi kin ban shabar ma ki shabar ki bro fi atrai ka kam kim pe hi phi kim yu hi atrai ka kam ka biang be henry ha India pat ki pe phi na e phi ban henry e na ka ka kam ba fi le te kita ki de ki barit ki pa nga kum u alis kum coach ken kum vui brio na ka ne Shillong ru bang nga suthu long ba ngim dei ki man pe ya ka jing like na ka jing do jing bro hen pe ka kam bu le ki mo henry ngi de man pe ka positivity ken dei ta negativity na ba bun sen ngi ki bro tingi subang e bang kan tang jing sniu hi pang para brio no henry ngi nang chakmat especially long kini balik coaching ni balik football te kidan kam ka jing ai man sim man sim ko namar ba ka te namar ba laram ko yo game mangin la kai biang so ko game mangin suthu ba kan job ka jing mun la plan lupa ka thot ba fil aram to yo game long ka phat te ka daw ngi nga suggest ba fin lai ka 3 year course ke namar ba kai psychology jing kuno but how to get back into the game kumno fin eye confidence biang you player long kita gi beria ki ba maybe here kila don ki AFC pro license coaches and all that but then it's very rare ba barok kinyo kata ka experience na kata ka opportunity kim ki ban experience kata kin so kata hi nang ne shikmat ngi ro nga kerman jing bhai healthcare and transportation is the key and home and away games is very important nama kalong ka kong san bha namar ba kade ka jakaba ki clubs ki shna pisaru telada ka club ka shna pisar mo kala ban siu bhai ki players kala ban siu bhai ki staff yo madan na jong telada ngim dan home and away game ka bajanjar kalong ba ngila ka bitang haji in stadium te kibro ki ba na jangai ngan cho example ko nong kram kinom la baro na kashnong kan wasu 10 handai lada ngi dan home game hanong kram away game dan chowe kibro pinang tu kin kila ban lek mo kilong ki rap hi long kin support lang yang mo handai ka bajanjar kalong ngari kata fi long ban at least bangin yo khambun exposure ro kin mo namar bingi deka kari ka ba football de ndai football ko sports te la dangi suthu bangin don kata ka sap te balai ngi pen sangen no te balai ngi pen kut hang tang hakawi ka chaka kin ka nga thrai ki grants ki ba yo na ka scheme ni government ki pun handai ngim keli kin balai ngim don kita development la ne dangi don ro ngi tem ki don kita ki ba hek behind ki ba ki le ki bom dei ne ki le ki ba dei ngam datip ngam dei mangaban ka do ka ti handai ka jing susi kalong ba ladaki ki basong hakasuki da kim i kata ka jingha ba ka government ka aingi na central ta ka ekin bangi na expect kum bro no tengi haban chanya la de ngi haban chanya ki bro shimat he tenang ta ki kalau monopoly no ke ndai ladangi ngi la ban depend government ngathai ki dan hi ki la klinti bangi la ban pin pha ki na ne shakwa